sa sisin pat nga ai kuble ye phi ki perlok barok ki bape ya kini ke video pat kumju ye phi ki perlok ki barang mai ki bape kini ke channel bal lada video ki barang mai siêu ba ban subscribe ya kini ke channel kenang ba phi yo ki video ki baper leng ba kan notification ka bapo she phi te menta khindiat ngan ye thu ye phi sepang kani ka we kana ni ka story je phang we si pai ka long ka jing ka mas no tanap ma nrai ka kam si pai philaya tip hi kumno ka jiapan sngap ngan ye thu ye phi ya kani ka story saphang uta usipai kumno ka jing im ka jong u tongin ya sngap ya kani ka story lengkot uta usipai ubakerten upawan udei uwei ukamando ubashit rahem bah ban train ban takari ban haman la kipor ulong ubalakloy ban mi syakmat ban yale thma larajia hakano kano kepor ubawan udon ru kalok bakerten kamera kadai kabasyong bet haying kamju litresye ni kam letsye namar ka perthaya ka daitang upawan hi hangajing sneu ka jongka kumta kamera haman la ka stem haba ka penthe sya ya ubawan kasai ong bet wan kam kloy anda pilakut ka duty ubawan pan usupo samerke be ban ong artat ka jing yai ap ka jong phi yanga ngan yai wan phai kloy be bandon lang bat phi ye te ha ka wei kasngi kensan la emergency don kam kata mission kaba u duty kumta upawan ulami klem da keren show ya kamera usupe ya kan namar ha ka jingkir ke ban posya kata ka jaka te kisngi kipor kilanang jaj kamera ka suyang ben hajing khang ban kasngeu kumbadei ka surba keren upawan be handrai phelse kamde namar ha ka jingyai ap khami lenti balai upawan nangwan phai shu shaying ta namar ka jingbam wan phai ying shu upawan kamera kala stang ban kem dum ha ki jingmut ki jing perkhat ki jongka bat kala tap da ki jing sngosi babale ubawan umban phaisu hanrei ka ka bala jia yang bawan ubawan hapdeng ke jing yele thma ka bajur ka jing siat bat ki wei ki sipai ni ki wei kiri ula cha siat pat ula kelon yap ha ka ju kapor dei na kata kata ubawan umla syu ban wan phai kumta te ha ka wei ka sngi kala jiapan kala yo iya arngut ki foji bawan lani kita ki sipai bawan shaying jongki kamera hangta kala stang ban sneu thu klem da yethu maki kumta haden bakila de ya kata ka dur lani kata ka frame ka bala kila sop da ka jan ubawan ki phai no pan kamera kala kedup ya ka dur ubawan ban kala ongatan pila IT na benta kari ngapan ngan IT da ka baap khami lenti phi te ka story ka balangkot re sneu tenat pan te phi sneu kumno parlok parjor halor kani ka story hublei sibun